Yero itrai pi baro hagani gapor ngengai utrai ublai uji su dong pun emjungi udang yai long shisha uta ublai halor ka jem ka jongpi udang yai long ta ublai ba kerku ya pi yangi iwei pi iwei uba besar yangi tang ha kata jingnon kam ka do ka jongi ka ba man lagasngi handrei kam tam ya ka jingnon kam jongani ka mensiem da shisha utrai umju penduna ya kata ka tien ka jong u ya ka ban long ka jingbam ka jaman semingi ka ban tai shisha ka men sem ka jongi bat baya lam rengi ha kata ka jing start jong ka jing em baro kat kum ka jing pendem ya ka tien ka jong utrai ha bangi pen kongu ya kata ka sur ka jong u belai ka bawan kan ha bangi pule bangi pen kongu ngi pen sha skor shisha ya ka tien ka jong u ha ba u ya kran ngi bangi ai ngoro you try na ka posh ka por ba pi long shisha kita ki brio ki ba wat ya ka jing shisha ki brio ki ba trang shisha ki ba sliang ya ka ktien ka jong oblay ban yo ka ta ka jing champang ban yo ka jing shai na ka ktien ka jong oblay na ba ho shisha ngitem da ka ba shong bat puli hidala de le se ngi yo tang katu kat ni ki jing champang ka jing sngo thu hande ha bangi wan pan hapo kata ka jing yalam hakata ka jing yalam lani ka jing pen pau jong men sem ko tau nong hikai ya ka ktien ka jong blai ngi yo ru shibun ki ki barre kan ha ka ktien ka jong blai ngi aingo yo tra na ka menta ka jong pi balang ba ki jing kli ka ba pi ya kli ru kum jo na ki shakri ki jong utrai ngi iwei pe iwei ngi yo ban ma de ka jing kerku ha ba ngi yo ban ya selok na ka ktien ka jong blai bat wan ra ru e kita ki jubab jong ki jing kli ki jong pi te kumta ngawan ban prias ngo bhai pi sai sien shakani ka jia selok nak ting ka jong ublai lambat ki shakri ki jong uthrai ki pas ki no hingkai ki badar rengkat lambat ni ha ka diga por shaka session ka bangi juong ka jingkli na ki patba ka juba na ka tien ka jong ublai lang bagi shakri ki jong ublai la bun banai ngala ban ong bun bhana padeng jong pi lai klip hai ka ni ka jingkli bat ngila ya pelang la ka tu kat ni ya kini ki jingkli ka ba dei shapang ki kenthai ba lagi kenthai ki dei ban tap mo ne ban tap la ka kli ka jong ki ha ba ki wan ha ka jing shakri ban ki don ru na preng jong pi ki bala kli ki jing kli ba ka long ne la ne ka internet la ne ka ibha ne mi kenthai ban ta lipstick ban ta eyebrow ban ta text dan ba thwa kita ba ta nail polish ma ane don ru ki ba kli how tu ka ktien ka jong blai ka shane mingi ban khap lingkot ye ki shnyo ki jongi kumki kenthai bagi kenthai ki di ban don me ki shnyo ki bajrong ne ka shane ka ktien jong blai ban khap shnyo lingkot kumbadai ki shenrang handai ki don rupa na shalendet pan ki bala keliru ya kata ka ju jingkeli bala phai kata ka jingkeli ban ong ki shenrang pat ki bayeng ye ka ban shakri ban plai ktien ka jong blai kita ki ba ong ila de bade ki shakri ki jong blai ki ba sam ki tenga jong blai ki pat how tu haba ki e shnyo ba jrong kum ki kenthai kata pa ka shana ya kat kum ka tenga jong blai ngile ban ya kran ki di ki jingkeli ki ba bon ba ba ngila ya wanra ha ka di ka por ha pedeng jong pi barangnya haba ngile ban ngam jelio ha ka tenga jong blai ban le ban wat shisha how tu ha ka tinga jong le ha ka bible ka don nem kini ki baro ba ha wa ngai na pre jong pi manjur kata pila pule ka tinga jong ble ba ha shisha ka don ya kita ki jing tho baro ba kum no ki kan thai ki di ban long ba kum no ki shenrang ki di ban long ba ha ba kum ki kan thai la ni kum ki shenrang mo ki rang ba breu ba ngi wan ha ka jong utrai kum no ngi di ban wan ha ka jong utrai te pastor ha ka ni ka por tingi wan ra ki jing keli mo ki la bon ba ki la kli ki di ka jing keli barangnya ngin lei bet shaka ktien ka jong blai kani ka ba de na ning konkoren nong ka ba khatway hang ne la ai lupa ya kani ka jing tho ka ba kran chapang ka ba tap ya ka kli ha ki jing yasen nyam bar ki don ba ki jing kli ba bon ba ki kli ki jing kli ban ong ba ho ni ha ki por men shang ngi ji mo ta ki ken thei ha ba ki yeng ka ban shakri ki wan ha ma ka jong utra ha ka jing shakri ki ju tap ya ka kli ka jong ki ha ka ji yasen nyam handai hagi di gisngi ki ba bon pha ki sham ba ki kan thai breu kim ju wan shu da ka ba tap ka kli ka jongki te how to kata ka long kum no kat kum ka ktien ka jong blai ka dan ne am ka jing pen shai Kelisibun Miss Rose pada piro ki basngap mani ka por ba menta ngila ji asngo shai te ki jingkali ki ba mi kum kita bat kalong tenteng ka ba penking janor ki ba yo asngo
bat ka ba mo dan jing shai helor kata tip ka kan thai ka dei ban tap ne ka kli tung nya poi shwa halor kata ka wei ka benta kata ka dei ka ba ngi i na ka tin ka jong blai ya ka bo pol u tho ya ka ni shi thi shi ki nong koren na ki thi ka ban kong ka ju ka nong ka ba khat wei tung nya pai ni khindiat ka ong no ka tin ka jong blai ka ni ka nong ba khat wei khot khat ar ton nya pli ni ka ong ba na ba kumta ka kan thai ka long na ushin rang kumta ru ushin rang ka long kan thai rei ki baro ki long no blai ken to fin khan ni la den hatu ka long ka itna ka kan thai ban duai ha blai klam da tap mo hani ka di ka jinkli te hatu ka long na ka kan thai ban duai ha blai klam ka tap mo ta hatu ka jinglong tan ra hi kam hi ka yafi ba la da ushin rang udan sunyo bujrong kalong ka ba ja buram yu henrai lada ka kan thai ka dan usnyo bujrong kalong ka buram ya ka naba yauta usnyo bajrong jongka la ai hakakum ka cingtap pi lada ka kan thai ka dei ka balangkot snyo ni hakatu ka por ki ju li ai snyo ru mo kum se South India ki don ki kan thai ki bil ai snyo Kum ka ki jingkenya. bil thau ki jong ki jingkenya te dei ta ki don per ki kan thai mo hakani ka por ka ba nga sngo ba ki don ki kan thai ki bal akla ka bamut snyo jrong ba Tara ban penia per ong ka bha ufin tap no da ka tap mo rela da pidon yus nyu bajrong ka tai ka longai ka tap mo ka jing tap ya ka kli ka jong pi te nga thrai ka ta ka shai u play pe tap na kham tap na mar ka ba kham kong san kum bagi pe testament ka barang play pe ka ta ba shabar pe ka do no ta da pe shabar te oi rei ka ni per ka long la ka menta ka ta ka jing idon burom kan bat bala am penia pero apa yang kita ki banget bat ki banget tagade kata kan ni kam dade balong pop ne bamlong pop de gede tang ka jing penia per kita ki banget bat ki banget tade inta ya kita ki banget adon snyo bujrong te kata long ka jing tap hendra ka kan thai ba ka badang nget ka badang let's say ka dang sekolah ka bamut let's say ka la khap lendom dan snyo ibaret te ban penia pera kata ka por bakim dai na kata ka temple bagi la dai ki jong try Tadi kata ki bantap ya lagi jong klik jong ki kan. Kade ku blai shi bon pastor te habada klipat kani ka wi ka jing klipat chapang ki shenrang pat pastor Mo kani ka jikli ka ba kli la bun hadai menta pi wan ha ki ba dei wat sinrang pastor la pan shai ki kan thai so kinya kan ngan ai ka tradition mo ha ka to ko por ki kan thai ka long kum ne ki kan thai ki bela yo lok ki tap mo ki kan thai samla kim tap mo Namar ka tap mo ka pen i ya kata ka jinglong hapo jong ki hapo jong la jong u tengah. Kadi di ka bentaro. Handa ki kentai samla kamdan kum kata ka jing khom ya ki. But namar balai omdan kata ka jing tap ya kata. Par hak tu ko pola da kanono ka kentai la da kam tap mo ki ong mekani ka beriu. Cuma ka ade ka ba aju tap mo handa kam tap mo shu ka mekani ka beriu ka ade bala ya lok ne kala sha klim na kum ta ter kata ka tradition. Kiba ki ong dei nama kata udah penerkam upol ya ni ka kentien nadu ka ba sedang hi udah keren hi ya ni ong ba mongan puli ha ni ka por dekat ka san kal nong ka ba khat wei bat kani kham ta me kan ma ukran hapang shapang ka jing duai haba ki ken thai ki da duai mo ong ni ubriu boro uba duai lani uba yathu lupa bat ka jing spong halaka kli upenja burom no ya kata ka kli jong mut shinrang briu Nada ubo jan ubo namar ukli jong shinrang de utrai. Kamot shinrang umlong. Hanare ukli jong ka kentai de uta u tengah. Te de namar kata ki kentai ki ju tap mo. Hanre ka kentai barok ka badwai lani ka bayatu lupa klem na tap mo yala ka kli ka penjak burom no yala ka kli. Haba ong yala ka kli mut ka kli le jong. Mut yala jong u tengah. Nambar ka long kumju ka bala kala ki ka bamut ulok layap nang ta namar lada ka kentai kam tap mo tetu kan khap no ru yala usnyu hanre lada ka long ka bale ran ya ka kentai ya ka ban khap te usnyu lane ban ki tu kanda tap mo te pi hang ni kong ladak pisngo ka ta jinala te tap mo namar shisha ka dei ya ushinrang ban om spong yala ka kli namar ulong ka dur bat ka burom ublay hanre ka kentai kalong ka burom ushinrang pi yang ni ka kran bik badai sikurim haka jing shisha ka bomot ushinrang umlong ban spong
Lani ngala ban ong ya fi ka tradition kata ba ong ba umlong ban pong tupia ba yang pulpit. Haba pidon ka service mo ha ka jing syakri yo utrai ya kata. But nang ta ka batay ro ong gani ka batay ya kata ka tradition but kum ta ter but upol upan syai wang nga ngam don i kum kani mo. Dia kata ada khot ba khanri bang tu ong hanri la da unu nuru ukwa ban yasatnya ngingim don ke rukom kum kata lam ne ka balang ublei uang am kwa bangani asatnya nomor usim ya kani em ka balong sting bhag balong kerja dok sabar sudah teng ngila sim pelat ya kani ta ban tap mo ka handai upol hani upan syai ka kenthei lada ka jrong sinyo amboi pastol ok ka dei kata nang ta ka kren pat ya usin rang de khat ba khat ar naba kumta ka kenthei ka long na usin rang kumta ru usin rang ulong da ka kenthei handai ke baro na ublei ken nang ta da batayro hang ni ti phin khan holiday hatu kalong ke ba internet ya ka kenthei ban duai ha ublei klem da tapmo hatu ka jinglong tamrai hi kam hi kai ya phi lada usin rang udan usnyu bajrong kalong ke bajak burom yo ngathara ngam don kam ban pensai ka bible ka ong usin rang lada udan yo usnyu bajrong hanrei upenon kam yang ni ong hagani ka benta wang hatu ka jinglong tamrai hi kam hi kai ka jinglong yo tonrai kemen kene ke tradition hakane ke parle kadon ke artli ke tradition ke ya lang porba tho ya ke testament thamai kadon ke tradition jong ki rom bar kini ki don lagi jong ki Jewish tradition hapo korin kadon ke jing ya kle ya kata namar kini ke snong gorin ke dei pat ke snong Greek te kadon kene ke jing ya kle hang ni tingi hab ban sung thu kene ke jing bu snong shnu hoi ka bible kam ai men sim yu shin rang brio ban bu jrong shnu teng ki don pat em ni sultanat ke jing kwa kala ban long ngang sultanat hoi dia kata upol hang ning ong fi henry ong da nunur ukwa bani satnya ong ngamdan ni kwa bani satnya ngiro gi pastor ngim kwa hiro banu ang ba fida jrong shinu ublei uisi fi henry tangawai ngasu thu te kata pat ngang kren ya ka point of view ka jong la dia la da jrong shinu pat em cuma mata ngayang banyalap ngajrong shinu ngate shinu ngayalap ngabiang lun ngam baklat na ka konteks jong ka tin jong blai hari ngasuto par kene gawe ki briu sha bakin ngap ki jing lap jonga ki pe choi ka dur jonga kariam jonga fil bat lada ki briu ki thut no ya ka e ba ki yo i lada ngabiang kat ba biang ka jing kren kalong le no ai no te de na mar kata ka bible ka ong ban it no ya la ka jong kamet kum ka jing kinya haba ong ka jing kinya ya la jong kamet ka mut ka ka jing kwa jong ka ni kamet pila ban long ngakwa han re kam long hoi ha ka testament barim pinong jisu bu jong shu ka ya per kan mau ba hakatas ben berim habuju bu jong shnyu komu Samson utau di shnyu em wat ban sat shnyu sat berkilong lang teli namar balik kimlong pendai snat mlong pendai em kilong lang teli kata bat kata kedai ba kia per na barok pat kasi ong new blay na new blay mo than blame ki ong ya kata kemon kalong kumta ushnyu dan berkini kia per ban para breu ndai bajrong shnyu bai namar hakato por balik ki jong shnyu namar ken sip adan ni dekat kumbalong mentah lada fi wat hi ya kata te kaya per ndai kumbalong mentah hanri upol hang ni uhikai namar balik upol warra upol ukular yu blai am I know what shnyu la jong ro hakal nong ka khat pra kam apostol findi yu khap lundum na sunna ni la de bar ude yo i haki jingle nyam mo hakal nong ka ba arpuwei ru kata ba ulai shabal temple open khot no ya kata shinrang namar ki ken bai usnyu ada bu jurong shnyu ki penjak burom ya ublai ki kenya kata Jewish tradition pada hanre nganu misatnya kombo ong upol ta hanre don babu pada hande yo pastor sia ki ong komta kasyong hapi fi kwa bu hanre sutul da fi kwa ban sakri ya ublai pat pi haban peni da kanuk sai la de la da baro ma fi bu shnyu kombo pastor semot te boro bangai jempi kin bu jong shnyu hang ta pinong ayu pat kata ta kulmah habat lawan breu pat ubat thmai yo ina din ong di kong na di ba na kata ka jing te de na mar kata ka bible hi hang ne upol ong udah keren sai hang ne ba hatu ka jinglong terai hi kam hi kaya pi bala da usnrang udon usnyu bajarong kalong ka bajak borom yo mde jak borom blai upenjak borom ya dia de na mar kata mo hanre lada ka kentai ka don usnyu bajarong kalong ka burom ya ka kabumut usnrang da jrong shnyu upenjak burom ya lade ka kentai ya ba bu jrong shnyu ka yo ya kata ka burom naba ya uta usnyu bajrong jongka la ai haka kum ka jingtap tadai namar kata suthu habangi kren syapang katap mo hoi haka ngala banong ifi
haka dustur kasih ru ki balik jeseng menshua kitab mo kata kedai shisha iternat ba hanrei hakini ka por ka ba menta babun ngi ki kan thai kem tam mo wala ban ong hani por pe iru su im tam mo hanrei ijrong shinyo pa ka bible ka kran ngi kata pi hab ban su thu ya kata omla ba phin su ong be dei ban le kumta la da fi ong em dei be ban le kumta cuma mengatakan ngali sa asam ngap ong piser hab tam mo jaka shit liga ba e ba balai hang ni bakran pi hab ban sung thuru ya ka jaka badai namar kata la ai ya ka dei ka banta hanrei kala ong ikem thei ba nom ka hanrei hakaba mentapat kidon bayo bapang bapliki hab shnio ki khap no yo shnio pe maki dala dihi kitab mo no Kitab no. namar balai ki suthu ba ben pen i ya ka ni ka khli ka ile raj hanrei ngi srang pe ngam ta ngam shnio balai li srang ngim song ye da namar balai usnyo nam ta jongi kam da dei e ka ba kongsan kam da dei e ka ba kongsan nam ta shenrang dei kata pol ru u khap lundom no la de kam da dei e kata hanrei ya ka kentai ka dei ka ba kongsan ba dei namar kata le khap snyo shenrang bat khap snyo kan theru ya per ka dor fio kadon kata ka jing pe kata ka dei ka ba upol pad u ong ka ni ka dei ka jinglong tenrai te ha ka jinglong tenrai khasi pala da keren hoi la hikai ka kentai ya ka ban tap mo hanrei balai pa hap tap mo pat pin i bai dan tap mo shenrang dan tap mo kan thai khasi nya don na ngam yo i ba don tap mo shenrang ba tap mo kan thai ngam tip yo ka don e ro ibang mga kampuli kata mo khamar benia kam don kata nama dai i le cha kithan no na sabar na shilong tang i baro baka kriat na puli so sa wat ngi bali sa tu tentang la le lang la sa shitio tentang chimlang te lang bai Sendra kasih tu suspong. em long dalit cha no kondong tentang la kriat la sa ngi dalit snong i ni kum pong ni kum ta na mar ba kriat but hang ta em phim dan ka ban ong da tap mo kli na mar ba kriat hap tap mo hi hari onda la poi shidi se sorgen kata de ka jingkeli te menta ban ladang ong no iki kan thai fiti baro kan thai hap tap mo tengah ban ong kan thai samla pi te nai tam mo hang ta kadon ka jing pin per samla ka bible ka kran sai kata ngi haban sung tho pa da bong tap mo klam ong ngi baro pat ka kan thai samla kam tap mo namar ka khli jongka ukhli jongka mut nang dei be utrai bat ukpa udang penade kata tasman berem la ka kular ka kan thai samla la ukpa uyo skol da ungkwa ula an pen kenyong ton to kran sai kata te kan thai samla em dei tang kita ka kan thai ka bala yo la jongu tengah bat kini di ke benda haki handai menta bangan su ombe jongi ru shani hable oi lada le ke internet su shada pe kam dan ei kata ke jinga per handai ye kita ki bamle bangan ong pi film le pi pen khen tin jumle nama ka bible ko ongkum katam dan ke jinga satnya te kum ngi ni satnya ngi don ra ya ka an namar ngimla manon ra ya ka an ya kata te dei nama kata hada ngaju ong teng yo pila khabob khabi e te at least long kongo hang ni nama pi don shnyu beret su yu da pi don shnyu jurong kam ni le ya kata nama kadeka burom ke jong pi bat ki kan thai kindat ngangai pi stu kham tam nga bun para mo bade ki kan thai ngas thu ikene go wei te spa ki me para ki be don ki kan thai ki long jealous ba de ish nu kan thai jong wei bujrong ki pe be wow de itu ba khabab ki mang ni ngar ko khabab lang apa di osno ki kan thai ki long ta ya don balong kum ta tangam te hande ki long te kata ki tanat bi tu Tenat bi bajrong. pi ka ba mod ki ru ki su thu ta belai pat de bu jrong ka ba e langkat dang jong shnyo ngate pi di kente tara pinda bartai kamha Ka e menting. dang pai penat kalau kum juro teng em kat benang sakri ublai em ngisai no de kini ki tenat te ben keli kini ki jadi keli nga sutenat ba keli ada kini jadi keli nganget ngai sutang bu pensai om de ba ro ino ba permino don senrang ro bebu jurong shnyo te bible ko ong kunta te dalong ga bala te ngong kap no wanum em nam ta ledi em namanta utrai pendon burom ya utrai mo ba kade tang kata ngim dan ni e ban penrem mo lebat dah keren ni strictly le kat kum kani hang ni le am ku ka Jewish tradition mo anda yang hapul pit tang tupiar ngam longpong tigi don te portalang pat ngi pong ba tupiar ai kum tu ngi yang nama seti ta ka shit da seni ta kreat ta pi ngi hap ban suthu ya kata hot ka bible ka keren hare barabor persang ya kata ka barabor da dwai am ngi don hi kata ka men sem penrem ada ngi tap mo nama beli ngi tip yang ni ka dia kita ngi law da kreat ka ba kreat ro mo kanre ka de ka por ka ba ngi ya dwai tien ka jong blai ka ong kata Ngai kalong ka jingmatoi nam ta jong pi ka jingkar khu ha ba pi osngoi kini ngile ru ban poi sha ka wei pa ka banta paso ka ni ka por ki ba kali sa gini ki jingkali par ka bai de bi bat ki kan thai hi mo ba how to kalong
ngam tuk ngan ong ngan pendon kam hau tu kalong pop ne kam ibha yaki kan thei ban pendon kam kitiki ban ta ban pen mo nama don bal akli hau tu kalong ne kan yaki kan thei ban ta lipstick ban ta eyebrow ban ta nail polish mo ban pen internet ban pen habri ola di hau tu ka bible ka tho ne am shapang kita hau tu ki kan thei mbet yaki ban pen internet ela di leng ba kita ki rukom ki babon mo mentangi dan ru bakli ba airong shnyo ru kum kita berhoy kum kita gejing kili ngejungat bubon mamo ka bede ber kajing ta jing pin mentang ngam ong eta ki kenthai uk senram kita ki pin hi dalam perkat bahaya kata mencujubab ya kata kan hab ong no kum ni ta hab sap thu ya kam sim ledi pastor molong benar kat bagi ni iju abe kata ke jubab ini menchwa ka po ya senra hawadu mentar ma iju ong bet kam sim jo pi ong kum no bat ngasngo ya kata ka jubab rute ngasuman alam ki bagli de kelima namar don kiba kiwei ki kisngo mlele te kimnele haki kis kapintanat jaki don pan si ya ki bakiwei kidata lane de kele kom ta kisngo pop kisngo ei kalong kum juma khandiat lo kata kata na kawei ki sikli ya ka ba lasa kelim kata ka jingkeli hende kam de kum ta kalong kum ne ki ong kum ne ki pastor long pop ban pet tv da ne kita kan benpit la ne kita ge kan hangta dan nawi kaliang ki ong long pop na belai itai rang ba la ham teman da isngo bar pet tv trai ma isbun ki egi bamde ki bakan seperti hai isngo pop hare dan pa wi kaliang am ki ong mlele namar limba ki tv ngi yo sibun gi ji kai tengah stu ang tam kemut ngan ban ong long pop ru ngas tu keman pendam no ini ba pet ban ong long pop ru sngo pat bang bar kom ta so pendam pa ni wei tengah mulang tahap orang no apan dia tak nak terai. Tengah longkom juga tahan kerja kamu kata kerja kini. Namar babun di bata ki omet ngile yun. Kata kali kerja sutunat kerja ini, kerja kuat kerja ini. Bag ta pa isngo pop, bag ham sngo. Siap tiam ko longkom ni. Ki bam ta te. Om tang bak isngo ya kata ki wan rak kat bak tin jumblai kan. Ki pen scam ya kata tin jumblai. Hoi, maaf nilai kan ya kata mana kita yo adap ma ipa story ya kata. Upol uang hakas ti tumuti hakal nong baar hakad khot ka bakandai ong ne kumju ru bagi kin thai kin pen itna eladie hakajan ko banana kor lem baka jing shida bat ka jing sngo adakar om da ka jing than shnyo lani da ka ksiar lan ki paila lani de jan bak kodor bakum ta terang tu ko thoma sebentar ngap lem baka ka khot sngo ban ong ba mlong mo namar polong tum sha wa ka ksiar sha bandeng te kita ko bokodor hong tum sha bandeng kebut dak sengap dak jing ong jung pol ha ka sti tumuti sko mlong har be pet pat na ka sti jong petros nong belai ka khot ni kong ter tuam ka patai mo ka maram tengah ba ka tengah ha bangi puli ka khot am ka khot ka belai ko ngom ni kiba ka jing pen ibha jong ki tu ai bakan omlong tang kata ka basabar ka jong ka bathan snyo bat ki badeng ki jenek ser lani ka bakup jong kup kamut kalong tang mo petros ong tu mention ong ba ndey ta ka basabar Henry ulah patay yang tu terpat ya kajing ibah. Kamu dah sengap dah kajing patay jom petros pat sungguh bohong ulong. Tak kadang hapong ni kapol mentate. Kapostor upol juba pat haka stik kebenikong kanong korin kabispowi. Haka dekot kaba arfulai kong iki berkhot kilong bedaya nga iki berkhot kilong ki mentoy ken ni bam tema kalong manrio katay patay kata kong kiki berkhot kilong bedaya nga bat kiki berkhot kim tegen nangta haka dekot kaba khamurumong tu ko om ni. Haka dekot ka pra ko om ni. Hendai lada unu nurut long pi kani kalong gadok kenyau pat bam pi nak gabenta utau boleh tu bat nak gabenta kajing teblem nama ka khandau kalong kajung terai bat kajing dap karhai jongka terang tu kong ya kajing teblem ngaong om kata ka jong mehi Henry kata ka jong wei pat ken namar balai on pendremno ya kajing lu jonga da kajing teblem jong wei pat lada ngatinga bam tak bangu belen kan ben ya kata ka benta ya ka banga aingu hang tu rum le poi kong namar kata la pi bam ne pi di la ne pile ai ru to pile ya ki baro ya ka ben penan bro mi ublai hang tu pol batai uang ba hakiki kajing le ta kamut kapdon ka tu kajing teblem ne kajing stu ba hang tu rum ong pat wala da kajing bam jing di jung iru te ki begi le am kamut ngile ben penan bro mi ublai de ben ong bomlong de kam de ta kata namar haki balong am kamut yaki msngo pop rata kata lane msngo ta kamut ki bekile ram ki sngo ba
sung tenat lah ni hap ong na sebentar kalau kolong kemba penen buram ta ya kata namar kisim ni siu tu dekat benong ba habin wan sing kentang utrai ta beli di sing tho ngile ba ngidam style ngida pen ipo ta beli sing utrai pat mai pastor ju kan ya kata ma ting ting ni julong kum taru kum ka jing hikai ron ka pom mentama ki bido ting ting wan sing jang ka silang terpot terpat maru Moses ha kita lebih tikos sakal nong bospo hang tuam udah seneng ba ya ki khon jong aron hadir ba yap ki khon ni ko sakmat jong aron nam kini ki ba asadien ta mai kini giling do udah seneng ti ki namar hatu ko poram ka dan ka jingyam ka yesungsi ta ko po fitet nam ki rangai le ka clear om ta kata ki ka de ka jangru por Moses uang da mele kom ni mitip nam blaze penyap ya me kamut ublayam kuarte ka to jung terpat ahmad jung tengah stuan ka po ma ne ka po limba ka ne ka ji kairu nakaliang mo kuman bataw ne ka po man tanga sngo ba kam ne le ta kamut ka biang ta ka itenat ban ta henry pat ka ju ka bible ka defend ka bible ni ka ba ki proverb pat akal nang banyo ka bataw yang tu phang ka jinglong jong nuti ta ka nuti am ba ka pen ba beriu la diam ka pen seduce ki beriu ki pet ta kuman ba ni maka cita jing pin jong kali ba ke ekem ka bataw yang tu ba kum no am ka ap thap ka song ka dong ba ka riam kum tai la diam man pet ya no re no botolot am banyo ban kem yu ta ban eu tamu kata pat ka balong bom dei kan man teng mo hap ong le kata hoi mo kum pastor barang samla kini berkhot mo ngastu ta kata ta long kalong kum ta kata ka benta marba ngatip kidan mo ki benta le si ki beri teng ha kata ka jing le jung ki em kim le shum dan bormi boleh Mo kila le apalan mo. palat paru ta kila am no kila tha no ki borom jumble om tang ta ki tha no la diru ta ya kata palap su na mar teng hap ong teng ka jing seng na ka jaga kentang kamnong sum gejeng sing kali pemban kajing pen i ta bakat nuang adon kat nuang ala kumpet yang ngalong kum kata bak bang de teng ngasngo kata ka jubab hai ni kata ka bentah Wala pa iwan ka jing shakri ka focus ka debe ban dei sha utrai ka mde bangin lam pet no i te riam kum no te phong kum no te ta kum no mo sko tuna ha pasar fe fikran chi pangkata ba ha bangi wan ha utrai mo iwan ka jong utrai ngi wan bet kum to te ngi long ba pi ong pi ma ka kendi ong terput terpat bet han re ha bangi let pat pi ong biang ha ba let jing khawai pan kham tam na jinya tho mo ki ingi i bha ki sailot kita ki sar jong ki baro ma kata ka riam ga jong ki sei kata ka bha ta me ban le sha kata ka jing khawai han re ha bangi wan pan sha utrai balai ko ma phi ong mo don ki ba wan ka jeng kersha ka dei sha ngi i kata mo dai i ting ting ikop ba shu yeng be na jing thia jong ki mo na ba kira ba thia le si shu bata khmat malu malam tu ki wan bai ki ong so balik jing shakri manu ban pe mo ki ong miti sebut dekat bang ubli pe yang tu oh ki pe ka do no ndai ka shabar mo mo ubli ro wad habu jit ya ki lingdo ro ta ka bustana ba kolong udah pen krek ka riam ta jong ki ta wat ki jing deng ki jong ki mo udah dak ka siar jit ta kamut kata tu beli ulong ngaji orang kata ma iju pulih koren ko ong beli ulong in order ta mu kata ka di bentang ta ka jing borenti mo kaji berhenti bahagi ki boro ka kata blai shi buan pasar habangi keren cha pangata mo ki jing deng ki jing ta ngin poi pa cha kata ka jing deng na kan ma la don tai wei kong i kadai i shong lang bai tai wei ka jing ni ka jong i kadai ka ni ong ba ti ong i tai wei ke ba deng ka ksiar ti ngam te biala di par im deng so skor ne ka sati im deng i rumo ti ini pa bam deng i la di ong ini ba deng ksiar i ong ha ka jing shakri jongi te msha bandeng kini namar ka along ba pi nyokor yaki jing deng mo hanrei how tu ha ka bible ka don kata ka ban khang bandeng jing deng namar ba ko ong pesamo fi ong wat ki lingdo ro ublei hidala di ura instruct bandeng kita ki jing deng te kumnu ka ya pher kata ka jing deng na ki jing deng ki ken thei ba ki jing deng juki shenrang Kata ada jing keli ke ba hari ke ba sotona stonat pastor fe la jubab pan kata ka pen ki bakwa benta pol la finget yu pol wata ala finget yu petros uang ban ai ka mastrak kan pule mo ka ba uong kiba ka jing pen ibha jongki to ai kan umlong tang kan umlong kai ka kentien tang u petros pula dan lok tu sutu ong kan kelumar sibet hai lok ngasak keroi yang tadi benta Henry kada batai pat iu kan mau bha mo apa poi kini kata kapin ngam tip menu mi lipstick mo ka tradition ayu ngi khamat benya ya kata mo ne kata ban pan internet ya ladi Henry po bible ngilap po kitab Esther Syaban yalam ya ke Esther hakmat jung tau sim ahasaras
Layalam syah bahkan don bata uyunok berkita kibriu bahkan penitrat ya ka belong presentable ya ka hakmat jong news im. Syua jong kitab Esther ngilap syapang ka Jezebel ka bata yala dia ban penibhai Jehu la teman dari penibhabriu penisamla kadi kata. Kadang lang plus but minus ke Esther nomor ka jing internet jong ka yo Andre ke Jezebel pat kumba kala long seduce kala pen Ibrahim wat lada kala teman kamen sim Jezebel. Pi haba pita pi pin ke datang ka wei bapin hab ban sung thu. Kan mau syua tangi ladi ka wei kam dei ka tu ka pin ke pen babreu pi pila babreu lupa. Ngamong pi tang kan thai pi kli tang kan thai. Hakane ka juk ka bamenta mo Gen Z Gen Alpha kidon kum ta ter ngong lanun po Gen Omega tangam tep anda kilon gi kerteng mo. Hakane ka juk menta sidrang robon bahaba makeup. Handrei nga laban ong ifi ngimdan ni ya ka bangen ong ka badai ne ka bang dei handrei tang kata ka wei hap su tho ba pendon borom yo blai. Ka Bible ka ong ya ki samla omdan balate kum kata pina pulil nong ka bahnyo koren ong ki thei so ting kamdon ka jingkhom. Handrei ya ki bala don lok haba pita pipin ada ulok strat menu ben khang. Alon bakang lu tit ulok dah. Kadi Bible ko ngam da ngamla kum pastor pangalek kata ya kata. Namar balai kata kam de Henry kalong yo pat kade namar hang ni ka ong bo polu ong ngam sha ki kan thei wat ban kren ro. Pi haban su thu haba hi puli tu Timothy ong ngam sha ya ki kan thei ban sansar halor ki sirang e ter kadau kadon kan ni ka mo. Henry hang ni hi kami sepang kata ka ksiar mo pe kata ka ksiar piom. Kada khot ka bakhandai mene pastor fer la puli ki ong kum ni nong ka baar we Timothy. Kum churu baki kan thei kin pen internet yala de haka jankup badan akor. Ka Bible lakran lupa so bah kaniam de bakran mangi kan mau bah upol utho igani ka sithi Timothy. Piap ban sung tu utho nai. Haka las ngala ban on fi ka ka jingim ka jong stangkat to kan ni. Utho nai yang bendi. Usha house arrest sapo room. Utho ya kan ni. But udah tho ru sepang ni ka perthai ka bamenta. Udah pi hak to ka por mo. Jaka ba unthok de ki utho ikane wang ka sapoi hakis ngi ki bakhat do ki briu kin i tangyal de kumta pi lada ka jeseng ka stang kharoi beje pi ta pin hadu si beje pi jeseng ta kamdan jimut kan pi panitana ilade kan ka Bible ka kren om tang ta hang ni ka ong ka jan badan buram mut pi dalet jeseng ne pi lek chunu da riam ka riam jong pi ka dei ban long ka badan akor ta ong teng kan thai hada nga kren ru ya ki shinra Kariam jong pi kadai balong ke badan gor. Nang ta lem bat ke jing shida bat ke jing sngop atkar la ong e kan thai. Kamar shida jingmut ka kalong sngop atkar. Om da ki jing than chnu. Kam ong ne wat long ki ba than chnu. Om da ka jing than chnu ka bamon dei tang bastunat bala than chu chnu. Dei tang ka than hari wadam ai kata kan ding ba kongsan ban ya utrai. Nang ta lani dakak siar. Klab ong banai deng siar, lada ki ong ni wat ju deng siar. Ki briu bam kwa deng siar ngangai ki numpoi beneng. Namar ha beneng la siang dakak siar. Nemo nam stor. Tapi nong poi beneng tok kene long pop haba balang jungi mursya ki kai ju deng siar. Tapi kwa li beneng hi te. Ka Bible ada keren dah. Dia yang kesial. Kimbau koridor. Pi hab man sung tu. Hanrei kam dei balong kong sandu kade kata. Ni hab ban sung tu. Kabak kam kong san kam dei kata kabak klong shinu ne ka badeng siar ne ka paila ka jankup bakordor mo kata kam dei kata kadei ka kata ka jingtip yo ta fi kam klam kang kadei handai wat bu kam kordor kidon gibriu ki ngam dan juti ngam le jeseng ngam dan jenseng ngam le jeseng ngam dan petlun ngam le jeseng kata ka bang bam dan sut labu kam kordor ya ka jan bani oblai haba pimdan pong da tu lait da tu khamshong ka jan ram ka jan tat ka jan iu hari suthu penon buram iu blai nang ta ka bandeng ka ksiar hoi hakatas ben berem ki shenrang ru ki deng khoila ken thai ru ki deng lang be permi Egypt bat hang ta phalau no bat hadin kata ki shenrang ki khlem deng khoila shu askor kum ki bangai ken ma ba ngim dei bandeng khoila shenrang briu ngim dei bandeng khoila kata kamdon haka tradition mo haka ta ka jinget ku jugi namar ka hak ngideng ni khoila ngam ong vi di contain nation rang handai haka por jung aron kila law no ya kata bar ki jidon ru kata ka jing sam khamot ki deng ya kata ki contain
Ka Bible ka kiai deng sa be ya kata. Hanrei haki shenrang kala don no ka jingkut. Bakam dei yaki. Hanrei haba hakata ka jingdeng kser haba ka Bible ka klam batai yu shenrang. Baki di bandeng ne ka klam deng ne haki kiti ai. Hanrei ngasngo hanga shimet kata ka jingdeng ne ka jingbam deng haba blei kur khu ya pi don te pi deng. Ken mau ha kapang ka donot lang akran kene. Ki bomdon ki ong ya ki badon. But onda ma ita bomdon dal adon ma iru ipong lang. Ngalayu iya kata. Long kom baca on obstol jo kata ki bom ju pong jeans ki on da pong jeans long. Takin. Ki on ra da kata obstol. Kom internet ne you. Hanre him tepat da kan adon patak ki so. Ngalalap tapi. Ngalalap ay kata. Day kran pong jeans ta ki kan thai mi don akor da pong kon na jong ban. Ngasi ong shwawan kran perkhat shwa sispasien. Ngau ngatang usam lau dia tahu pol wai dan mau stum dan kun dan dia ngakau wang wei ni no. Ngap kadam dan kena nukitin bagi you ngala jong simet ngala. Hada ba pidan baro. Tu syab pin kran perkhat ba. Dai nam ta ka Bible kong suki ban kran. Hoi kam dan kata ka jingdeng benefically uai shun rang udeng ke ikan thai deng kam dan kum ta ka Bible. Han rei bubun sin ki shun rang kim deng. Pindapet kini apostol kim deng ki dai namar kata kajing sedang hi jong kanong rim jong ki bangai hi maka to por masin wan kala bamut ki lot ki ai lot no sa ki jat ki apostol but kim nyong shu ila dia namar ki songo bu jisu janwan mo hoi thang por manta kum bang ngaro ngadeng hang ni hani kini ka bangadeng ka dei ka ba kadak jong ka bangala don kurim ta dei namar kata ngi adeng hanai kamut pat ngamong fi hab deng bet da ka ksiar ki don babon hi ka jing ya deng Tadi namar kata pila bandeng hendak tangga di gadak epi hendak kam kang ya kata hendak tang kata kayu shenrang yang hadu kapor kata semen berim kim syak shu bandeng koila long jong shinyu kum ter namar kiyo ya ka tradition jong ki Egypt. Tadi namar kata babon kim lek shu ya kata ki penkut no ya kata ke kentai kidang ya beteng hi hendak upol wong wanum ai bahkan penitnap tang daka siar tang bakadeng siar ekal. Cuma mentaka beriu ka itu nalut hakariam. Hanre yo kaktin ke jongka pat ke bami na sentur jongka ke bamlong namar hang ne nganon rap hi mentaya kata mo dekhot bakhat we tu ai baka kenthai kenang hak ka basngap jar da ka jingko ngo baro la ai te ni ka kenthai kan long no Sculpture. ka banang basngap jar babun ba ki pha duai yang ni jing duai pastor duai lem bu ulok jongang ko ngo enga abang apuli ka bible te ka ong ye kenthai ke dei ban ko ngo pat ka ong snap jar Suthu lupa hang ta. Belai hang ni wang badu wang ni hanrei ngam sya ya ka kentai ban hikai ro. Fiti belai yu. Lem ni ban yo sensyar halor urang ba hanrei ban long ka bas ngap jar. Bat ngi phai pat sya korin upol ong kum ni hakal nong ka ba khat saw do ka balai pusaw. To ai ba ki kentai jong pi kin ngap jar haki balang. Namar om sya ya ki ban keren. Hanrei ban pen hapo ya lade kumba ko hukum ru ka ong. Mo. Kedekot lai pesan hanrei lada ki kwa benang kini kali haki tengah jongki halayeng namar kalong kaba klamakor ken ya ki kentai ban keren hakabalang pi hang ni balai upol utho ekini pi hang Timothy utho kata but hang ni pat utho hang ni pi hak Timothy finap utho pe de pulis Timothy uong ya Timothy men hikai ya kene ya ki bangai but kan mau Timothy udai upastor rane unong syarai ya kabalang Ephesus ha Ephesus lara bahaya ki kentai namar ka don kene ka belai Diana. Bakani ka dei ka fertility god ki breu ki wan mani ya ka kum ta ter mo tadei namar ta lara ya kene ka belai. Bar ki kentai ki le kam don bor halor sun rang. Te kata po fi da police ti Ephesus fin su tho menta. Te hang ni upolo ong pet ki kentai ki dei ban su tho bat hang ni ki le bat ki ki shna ka dur Diana da ka ksiar. Pi da puli ka Bible ngi haban te ka background kin dia. Te dei namar kata hang ni wang ka badum ai ba kan dei da ka jing deng ser mar ki kadai ka pride. Kum ngi ki khasiro. Ka ser kadai ka pride. Baro pakhat dong kun kan thai em nang kong du ka gift ngi ka wan ai dik ka ser ha ka skor. Mo kata ka dei ba ngi ni ai. Pi hang ni ro em kadai kata han rei upol hang ni kanai ka jing ong jong u ba kam nam dei ka tapi wat dei ban long kum ta yo ki don pa demand na ulok bakum tata namar kani kan mau hang ni betho em kam dei kan thai samla kani ka dei bet ya ka kan thai bala yo breu Balaya Shangka. pi ba bon ba ki ong balik ka kan thai kam tamo nga ngai phinum krani kan thai samla pi kan kam tam e ki long kame
but I ngok pikli yang ki pastor nama don ki bre bomnot ban ong ilong kemel jong fi teng ngimnut ban kan hap kan ni ka jing shisha ya ra phim sultanat ulok riam ayu kalok riam ong kai mi pi pa ong da ki wi kam long ngai ni kata jaka ban dewan lang bro arngut dengan ikran ro ngidang la ban pasha teng ban surah ka ketin jong nu san nu em teng si mi kan ni ka ketin pastor so base ban ong lem kum ta ban ong mo ong manga pastor ikran ong bunu ong pat Kumnu kitip mo. kumnu kita mentang poi biang sini kan yang kata kepor kam long ban kran upol ukang si yang mana fitip jiayu kalong kumni hak itu kepor dalam jiseng mo hak senegok ngastunat dah don way nong hikai mo hikai yang ni uan ra yang ni konsep uan ra yang kata tradition jong kijio hak itu ki por jong jisu por jong pol hak senegok ki pia ya ka arbenta but nap deng kadon ke perda but kintai ki song shiliang shenrang song hani geliang ngakan mau hei bangalik puli ru manga se Bangalore kalong kumjo fitip ikan tai mlong tar su pai kumni ru em cuma pipet kilan podang hikai no hikai fi dapet kumni ki kintai em so hey what you are looking for ngi syak kang come on very strict ngim long kum sin north east ngi kambiang ngi kamong kulut ngi song mong ngim da don kum kata kajing perkat hadi syabar em pinalik tang se north ne se south India pinlap ya gani namar ken ma ba ke Middle East ke apa Asia gidan ke tu ke tradition dekat judan ke tu ke baki bo perda kide silok kisong kalau song gumne ulok song hne bat nganget pinya pedang yang ni mentang mapi ru badai kentai ki kentai kim dak bat berbuat tentang kibat ada tentang kidon ki benta ba kim lak ban bat berbuat kidon ki benta ki long plus point kidon benta tentang kai am ki long kilong ni kai ngum tu ti kidon ki kentai yang tu ki wan jeseng long kim su tho ta tu sen ko balai kai na ka toran ngom ta apa ta kim su tho ki ong bet ko pa jong pa ba Thailand sa kindat tu no hikai long ki su tho bai song ga hei bu song ki kli ko ta ki kli gan ti katam ka wan ra jing wit pat ya ka jing sakri ta ki sidon na po jasan bra song em la subang tu no hikai pa ki tu hanar la oh pe yong kum tam tu nongkran wit upol usu tho ya kata de kata wong pi kwa kli hayang la jong yo long wat kli hak Senegal namar boleh hak jing sakri ka wit ne wat kli hak jasan fi ukang namar u i ka tu ka jing long kawan ni ben hak jasan fi ka ni ngadi ka wit ba le jasan em kata am de ban kan hap kran bon kali sabar ban song jasan ngasi ong wat judium pi wan sa ka jasan ha school pinong miss me I go out apo jesang tang rekam la ko yang so ba pi ti we dang so pang ba dang sengap ni we la wet ta fi hoi ngas tu la da fi su tu la jong kadon ke jing pang ke don ba pli sen he ka Am song pa jan song no hajan jing khang ba kan nai pen wet ye ki we hari ka tu ko be mi barung em kapan wet ba de hang ta sei kai roi ka ta dai hap su tu upol em de no mata ngong fi lada man ki pastor ki long ko upol ngam tip kan ngot wan jesang upol wet hai ka ta de ka ta wong kan thai fi dan ban keli hayeng ya ulok jong wat keli yang debat nang ta wong pidon ban keren lang ba ulok jong pi namar balai lada phim keren kumta pi wan keren no pi ka kulmar namat umsha hapo senagok ban keren ki kentai kin keren be da ki sinrang dai namar kata namar balai ha testament berem umdan iweiru balong lingdo de ki kentai dai be ki sinrang te ngin hab ban sung thoi kata ban ngangai ka theng kala pensai kabaya day halor ki kentai bo wat kata ka badeng siar bad balai ki de ban hap samjar ro kata jasa hanre kam kran padi ki samla aingo ki kentai samla bar ki kentai samla ki dunah if kli eru pitip ye ki dang lerai bubun sen kilong kami kilong kunta bol pol wok samjar Kuble shibun pastor ya ka ngasngop pilai yo ban batai shibun ki ha ka ni ka por ban naga jing batai jong pi hi ngan shim atli ki bangila ya kran bangila ya puli kam dei naga jing kran jong pi dei pila puli naga tinga jong blai ka bakran chapang ka riam ka bade ban long ka badan akor namar ka don rupa ka jing kli ba pipla ya kli pi ong ba hatu ka itanat se i kan thai begini pong daka patlun pong jeans ba ki pong ya ka patlun jing ka bade ba ki shendang ki ju ya pong te hautu ka shapang ka riam pat ha ka Bible ka kran ayu dan ayu ban yo ji hikai halor ka riam kono ki kan thei ki di ban riam kono ki shinrang ki di ban riam hautu ki kan thei ka long na me ki ban phong patlan dan dengan shim e kata ka jingkeli ma ki lada makeli ki kan thei ki phong jeans hautu ka itana na me ki kan thei ban phong jeans aba ka poi pat syakata ka jingkeli i have epek kat kum ka ktien ka jong blai mar blai ha ka por bu ai ya ka ni ko hukum ya Moses udah hukum
tikna be bodo kren shai be ba ka kan thai kam le ban phong ka jan juk shin rang bodo shin rang om le ban phong ka jan juk kan thai ha ka detromi ka le nong ka ba at pu a ka khot ka ba san ka om le wat ai ba ka kan thai kan kop ya ka ba dei ka jong shin rang lemni u shin rang un kop ya ka jan kop jong ka kan thai mar baro ki ba le kum ta ki long ka jing ijli how try u ba u blei jong me bai ka khting jong blei ka kan shai ka ta but habangi kren pat shakare ka ya ka jongi ka ba kini kisngi ba mata habangi kren chpang ka jan juk kan thai ba ka jan juk shin rang ru kai pher kata ri ka jing sha kai pher mo la ka jong la ri ka haki jeans ne la de haki shirt ne la de ki ru ka don be ka jing pher hapring ka jan jong shin rang bat ka jan jong ka kan thai but ni hadu kini kisngi ba mentaro ngi I babun ki shin rang kim phong ka jan juk kan thai ki num phong ya ka jan jong shin rang like no tang itu ki bele persya ke hukum ke jong blai ki bo ong bo blai la tha nga hukum ke ka mat ki le persya ya kata hukum ke jong blai rei ubrio basu thu badon kata ka je tep lam ha ka jimut ke jim perkhat ke jong unum le ya kata blai mar ublai ru am wat ki ha ki break kim tep yo blai ublai la bu lupa ya kata ka je tep lam ha ka jimut ke jim perkhat ke jong ki Tangi I bet akini gisngi ke bamenta bo shin rang numpong ya ka jan jo ka kentai bar ka kentai ru ka numpong ya ka jan jo ka shin rang tada ha bai ga dei ru bar ka jeans gini kren kumala kren meneri pastor bat I pastor fer ila kren kata ka dei bet ban pendon buram yu blai lara ka jeans ka banga ngapong ka long ka bam pendon buram ka long ka ba pin I bang ne ban seduce no ya ki wei pat kata te kamlong Ada. Boleh shibun pastor. But Shapang kata ka riam. Ngagen mo habangi ju ele kum ki kentai le ne ki shin rang habangi le ban thiet jan. Kumangi ki kentai ngi le be shiki women section. Mo but ki shin rang gi le be shiki men section. Habangi kwa gi patlon ni la de ngi num le wa shiki men section mo. But ki shin rang ro ki men mo ki num le ban wat patlon la ni ki jeans la yala de shiki women section. Ngi sngo thu mo e kata. Te kumane banga onga artling yo ki ek ba I pastor menai la pulie sa kawai pat ka ba ar pastor kawai bangila ek krang be shipon pastor rang halor kata ka riam ka ba dei be ban pendan buram yu try sa kawai pat mane ka bangila yo ban pulie nak tenga jong blech pagi kan thai ba mlong sha eki ban kran mo ala da ki don kenu kenu jingkeli ken le ban keli na laki kurim ki jong ki haba kin da don bat ki menta pat ka don kani ka wai ka jingkeli ki balai keli ka de ka jingkeli na pi hi be pila ya pha lang bagi ni comment section hang tu pila thoi ka de ka jingkeli ki keli how tu ki kan thai ka long ne ami ki ban long ki pastor na ma hang ni la tho mo bagi kan thai sha ki ban kran ha ka gsn then re menta ngi I ndai tang menta wa ka bible ru la don ki shakri kan thai but ki lo shisha ki ngila ban ong kata ka asset la ni ka blessing ka jingkar ku mo ka jingmentoy ka hima ka jong blai handi ka don pagani ka jingkli ba ong how to ka bible ka sha na mi kan thai ban long pastor ki ka jingye phe ban dei ta ki shakri ki jong blai la da ki kan thai but abar ong ki pastor kan thai Mene bakre pastor rang long asa nut la dang pulis so ikini dekat ba khat wei hagal nong ka ba arpu auditor mi ka ong ne menum kup ka jan kup bakle rukom kum ka banat bat ka saihon haktin English ka ong wool and linen mantangi phong nam ta ki jan kle nge phong bible le ka ong msha tasman beren mene na ong ki kan thai kim li wat ya ka jan jong shin rang harik mat prathai man ta ki don ki shin rang ki li wat na ka jan kumbo ong pastor rang mo ki wat khanang ki bam padiang ki don pat ba ki kan thai ki li wat be ka jan shin rang mo te kata ka de ke jing bakla mo handre bible la kran spang ka hani ka da kran ibang spang ka barep phimla ban rep bon sambai ka kran arpu ale ka kran bon benta bal ada ngiya ka kum kan ye yu mangaju kli spang ka riam ro ya kan ka benta ujisu phong yu ngi ong ke e ka tu ha kan tien benta phong prok kan te ka tu de prok kan thai ne prok shin rang na pi hap su tu habang ni poi ka ni ka jis mo ha bible ndan juba ngan keren ni ka jing si shai phi ka kham tho jin sang no hang no dekat bible hak tu ko por ka don bet ka ni ka jing riam ka baki phong jensur kalong be hak ka kentin menta bangi ong ga ka gaun na ni ong ga prok han roi ka long kum ni hak tu ko por ki don ushin rang babun sin u phong ru hadu bada poi kho seo bat ki judon ni ka jing te ani ki jing pan po na ka ni ha singka jong shin rang ha ki jong ki kan thai ki lo kim don kum kata kilong bai full kadon kadi ka ju hi hanrei kadai hakar kompong kadon ka jingya pher mo kadai no dapet
te nong kalong ikum jo te kumenta si ong kurta kadon kui kentien bangi si pendon kam kadon jo kenthei ro don jong sinrang ro pin itu bet da pet keno jong sinrang mat keno jong ka kenthei buat kita agi haki hakani ka ri ka jongi mentangi don kum kita ki jan hoi haba poi pat hangi ki khasi hoi dapet ka riam hande kidon ka shirt ke bangi ong ki kenthei ro ki phong school shirt sinrang ro phong school shirt haka school shirt im do jing fair hero hari onda la he pat kadon ka shirt kenthei la ka jong ka shirt sinrang la ka jong ki kerteng ki sa ka jo hande kidon la ka jong kan mau ro haka po jong jisu ni ong baik ke kentien bagi phong ka to ka prok ne ka ta ka gaun mo kita ki bala than da ka wei ki sai ka jong jisu le ke batai ba kam dei ke bala ayu ki phong baik handre ki da don ro ya kita ki jan te nang ta bat ki don kita ki sai ki ba mi bat ha ka to ka por long kum ne ki ong ba kam long attractive ka kam itenat de jong ki senrang ban jong ki kenthai baki kenthai ki long modest le ana jong senrang ki kam long attractive de nama kata ki kambun design plus senrang usim ro se gitu ka prayer shawl ba om ki ju ya shim so kita ki phong ni kata kata ki de ki jan hoi ba kli ha ka ni ka juk ka ba mentapat nama ha ka to por kam don ka bible ka long silent ha ka ni ka kam tho jeans ar tho terjebak bet ro long ni ka klam tho jeans hanrei lada ka kenthai ka phong ka jeans senrang ka mitana ada ka kenthai ka phong da jeans hanrei ka ni ka wei lada ha jeseng pat ka kenthai ka wan phong da ka jeans mo lada dei ka jeseng ngangai ka haban sung thu kan hoi li camping ke pi haban sung thu ka jeans ka mi na ka benta bele yu ni haban sung thu to ya ka taru tingi ai bangin sung thu ya ka ta kan har bangin chu ya kran be sala sakile class ki phong ka khami tanat mal baki song no ne shrang ro bu yu mo kam nan e ka ta ka jing per har ka dei be banai phong u shrang jo ka kenthei na shrang kan la ro shrang u sim na ka jeans ka batai ba ta ka mi tanat mo na ka jeans ka kenthei ka sim na ka jeans shrang ka ta ka mi har ba kan ka bible ka khang persha be ba shrang um ne ban phong jan kenthei um ne ban phong jan shrang han ki kerteng teng ka long kumju an ka don ka jing per nang ta fi poi pat hatu ki kenthei ki long ne em long pastor mo ya kata ngan sa mo ki we ki pastor ki sei jubab han tang ka kindat ngan sedang da kata ka benta kini ka kentien pastor ka jing mut ayu ka kentien pastor ka kentien pastor mo nong sharai ada ngapai sa ka bible sa ka testament berim mo ka rebeka ka sharai ki lang berat ngilap ya kata hei bau syakri jong abraham uya kendo abaka kadang sharai nang ta aba moses upetno nari egypt uya kendo ya ka sipora haba kadang sharai fi ka bible ka batai fi hab sutu she ki jingmut kata mut hakat testament berim ngiyo i begini ki sharai bat ka jingkeli kawan bat nang ta susu hatu kata ka jing sharai lang berot bat ka jing long pastor ka mut kumju kamdei pat kunju ka jing sharai ya ki lang berot ba kenja do bat ka jing sharai ya ki lang berot ba kenja mensem ka per bak lebak bat hangta kadon ka jing ekret kidon ki balang ki ba pentung pastori ki kenthei bat kadon ka balang ba ki ong ba ka kenthei kamdei ban long kumta te kata ngini yo bania keren hang ni nge don lang para pastor mo ngini yo ya ka jing sung thu te ane ka por mo ngas ngo bi sadon idon ha ka jubab dengan IT he i shwa ba in jubab ngin se keren lang do ya kata ka benta ban ai jubab ya kan ni ka jing keliam hab pakat ba bun shwa ban ki kentien ban pendon kamru bat ka jing mut ru te ba ka jing batai ban ai ru hab perkat ba nambar ba ladano sini siliang mo kini kiwi kinsa susi ladano sini ko galiang ru kini ki susi dan ki babuan ki ong bomdai dan ki babuan ru ki ong kabadai te ka point of view jang ki badai ru banong ban penlong pastor ki kenthei ta sngap da ki kalong kabadai bat kini ki bayu ru ki long mo bun sin ki se ki khat bala se ki jang ki pastor mane bla pen explain di pastor molong dot bandai kata kisah dah kata ba ombet di kentai benjang ani pastor la kran syai ngi kata bentah ba ka church setting sa kata ko porma ki biki kile tu bu pol kran direct bet ye kata hi ti bagi puli ke bible ke konteks ngi dan kam nomor ba kidan ki e hapo ka bible kam kran syai mo
Ti hapok Bible ngim syam ra kanu ru ba ka tien jong blai kan ong bet direct bet ba ombit ya ki kan thei bit bikin long bet kita ki pastor. Ma lena nok syarai. Ngi syam bet tang kata he ba ang ba upol wang ngamsa bikin kren. Ma ti pastor la dep explain ni kata kambut i kata banne ma. Hari ban ong bet ma ba amsa ki bikin long ki pastor. Mata ngim jupanan kam su kan tin long syarai menta ngi su thu bet tien pastor. Ma ti kamkut tang kata kami sakaweru hatu kin thei kilak balong apostol hatu kin thei kilak balong prophet bar ngi i babuan bha menta ma ka parthai menta social media teng i babuan ba ki kin thei ki kam apostol li le dia babuan ru ki kam bagi degi prophet li le dia te kam kut kan bakar tang ha ke baong balong pastor te tingi i ba menta li kham buan ban baki ai pastor ki kin thei ngi kham buan baki ai kerteng prophet no kilami babun ru bagi ai ru nakmat kata title ke jongki ki ano apostle mah ti mah bangi puli po ke Bible pat kita ki baro mah namar uble yam kutno e ke jingjit ke jong mah ban syakri yu ble ngim yu i ba ke jingkut mah ka kut tang ki senrang mah bara bangi puli na ka siti sikinong room no makhan riu khot bening kong kom ni ti nga IT yaro happy ya ka PB ka para banget jongi kabalong kabasan jong kabalang ha ka ken kriya mo te Bible ko ang bagade ke elder kabasan de ti ngipeh po ka Bible mo wat u we ni para jong jisuru uta u Jacob mo uru de elder mo ti gidan sibun ba kita ki elder lani kirang ba lani te ki basan bengi ju ang po ka Bible babun ki di kisnrang we ni kita ro di Gaius mo u Yohanes utho wa ka siti sya uru utho kita to Gaius beri ubasan ti yakaru la ai kata kadan kum kebasan kabakmi kata kabalang kabadan hang te po ken kriya ti hang ni ke Bible kala ai kerteng kata kebasan de ta habang kapuli ka kam apostle lam kadan kini ka we ka mo ka batai mah ka par kila syong banduai kini khatwe ngot ki apostle lam ka kemi ka jong Jisu bat ki para jong Jisu bat ki we ru ki ken thai mo te hang tu tin jong blai ko baro ki yo emen sim khoi apostle kemi jong Jisu ki para jong Jisu ki wiru ki syakri kan thei ki ba ki senran jong Jisu ki babuat kiru ki yo lang hang to mo yo men sim khoi te ni iba kini ru ki apla hi yu Jisu ki syakri hi yu Jisu mo ki dan sibun ba ki kan thei ha po ka Bible le ring yawat mo ki ba syakri ha ka balang ha ka to por jong ki apostle hari kat kom ke evidence pat mo ngamla ban pensong nong rem bakade hari nga susei pi ke evidence pat tingi yo i pat ba bahadian jong kita ki apostle ba ki babuat lang ki apostle dot Markus udan Barnabas babuat Timothy Titus mo Tychicus bami tikine am kidan hakti kejat jong apostle de ngim yo i pat ba Paul uang yo Timothy medi apostle lada nyo ya kajing syakri kum jong Timothy lala bandong kum apostle te lada nyo ya kajing syakri kom le kum bagi brio ki apostle le di menta ba lada nyo ya kata kom syakri jong Timothy jong Titus jong Tychicus kum Markus ai kini mo ki babuat ki syakri jong ble Barnabas yakiru lala bandong te mo ka kerteng mo apostle hari kini ki apostle ki pentikina par baklam khot apostle leki Barnabas li blahi kayu Paul khlam khot yu apostle hari yu Paul pat la khot apostle ti menta kami ki jingkili hukum kita habang ipet ikini wing study kini ki case balong hukum kita te bali pat ikini khlam khot apostle te wala ka jing syakri jong ki kalong kum ta Philip kham khot te de namar kata kami kum kita te habang ipuli pat hapok ke Bible ma ngisam mo bakini ki dan ki brio pat bakini ki apostle pa baki thung ya ki wei pat kim thung pat ha kerdan dan ha kerteng apostle lani prophet lani ha kata ki wei pat ki iu mo kim thung krete kamta hari ki bobuan ki thung be kata kerteng ki baki ong ki basan ki nokmi ki bala ban hikai pat iki wei kum tau pol ong ar temati arat be kata ke bala asngo nanga ong pol temati ba kata man ai ki wei pat baki bala ban hikai pat iki wei ro te mo ti ngi kum kita ki kentian ba pendan kam te habang ala ong yata kentian mo ngam ong e ba ngim dei mo ban ong ki wei mo ba kim la ban long pastor ne ki dei ru ki kentei ba ki la ban long pastor hari kam long clear pat hari ka evidence ngim yu i pat hapok ka Bible wat iki para jong Jisu len ti Mary Magdalene ke bla abot yu Jesus Christ ma bala khot ya ki ru kinok syarai lani la khot pastor wala nga ong ba kila adai hok te ma ki ru ka jing syakri jong ki ha ka to por ka kom syakri ke jong ki bi ki kile ha ka to por la idei trai ki apostle ha ka perthai ba menta
ma la ki don ha perthi manta ki no kini kila di pastor hari ka khmat jong ki pada tu por ki khlam khot pastor pada ki pa ki khlam khot kita ki nok sarai ma wala ma ki ngala pada kini ki apostol ha ka tu por ka jinglam jom sim khoi ki tip yano ya ke ibadi ban khot wat tang man khot apostol kim khot lu di bara wat itu methir khot ko wa hin na ya parna bas kham khot kita tip yano badi ban khot apostol jadi yang tahu wat ka wene ka balang bah pa Efesus kitab jempat pau Jisu dayro aki kita tunjuk te ya kita aki beri ke bakam apostol le baki la syam baki mlong hidup kum ta te haki ke buat kadan ke kendon ma banlong apostol jadi yang tahu ba wat yu senrang banlong apostol kita buat kendon te kat no tam habai dei baki kentero ma baka Bible hi bon sin bengi pet ma wat ke city Efesus ru la ong ba ngi ba yu senrang la bu hak authority ma hak ta ke ikhtiar ya ka ban sinsyar ya ka ban long halor ya ka ban penia ya ka kam ke jik sakri ke jong blai pat ki kintei pat ki sakri hapo ka jingyalam jong usenrang namar ba amla an pen lekhut ke bai pastor mai la sai ma usenrang amla man pen lekhut te ma wat la u ie no isnyu kata la penjak buram tilada ka kintei ke sinsyar no halor jong senrang bot la penjak buram no yo tau senrang te tengala bodong ya ka order ka jong ublei hi bla abu ublei na tau senrang bat kan thei kata de ke jingbu renti ke jong blai tingim la ban pen khen ye kata tingala ban ong bo lara kat kum ka study bang pulih tin ke jong blai ki ken thei ki la ban sakri hari ki di bandan ke authority pat kat kum bo blai la abu bo ta de senrang ma hari kam dan kono ka jingkhang hang no hong no ka bentaru ya noi no ru blai ukhat pide ki samla kan thei senrang nampak tin jong blai kong ha ki sigi bo khat du blai on ther man sem wat ha ki khon samla senrang bat kan thei ma te ya ka ban sakri blai khang ye noi no hari ini di bandan pat hapok jong ka authority kan kata ke ikhtiar bau beliau la abu te ke bakat kum ka tin ke jong beliau ka puli ngi i ke ikhtiar beliau la pan ko bor be sindang te ki santli ki office kat kum bau beliau la abu na Efesus sau khatway ma kata ka bari ki apostle bari kita ki noi thu lupa kita ki evangelist ke babel ka sikong nei thu khana data ka bari sebab kita ki nok syarai basan kita ki nong hikai te kita ki santli ki office ngi i ba hapok ka kam apostle haki siti i ki trekam bi sindang te Senrang. Kisam big senrang te ngi i ba ki wei pat ki kentei ki sakri pat hapo jeng kini ke ikhtiar pat i bi ki senrang te habang la ong i kata pat mo kamut pat ba mo bangan ong ba ka hab bandong bi kumta hade ngau kat kum ke evidence mo kat kum ke jeng yu i ha ka tien jong blai ta kalong kumta Namar habangi puli na ka tesman ka barre bro. Isham ki ken thei bari ki prophet mo ki na yetu lupa. Ublei penon kam shay penan ki. kami ki ha Kublei shibun sai kata. But angai kalong ka jingker ku jumun toy nam ta jo pi haba fi snap sha square ka ni. Tingin wan syakaba kelum ikini baro pan haba ya kran shpang kata ka je pher ki ken thei ba shandang. How tu hakman jong utrai pan. Mo kat kum ka singa jong blai khama jong utrai how tu ka dan kani ka boong hapo perthai mo ngi jo kani ka gender difference like gender biasness mo. Ka dan am kum kata. kata ru hab long careful ban jubab larang ngendo sindang so pide sindang tu klasi kentai dia long hab long careful ban jubab be kata hakapor bo bleu thawi sindang bat kentai mo ngimi i bo bleu thawa ka juk kopor la yu sai sindang sa sei pat kentai nau sindang mo dia bat ngi i ba kata karu kom pelong ka jong bleu sindang tang karu kompet jong ka khmat ru te haka physiology mo kata ka jinglong ka jong ubrio ka physical structure mo ngi i bakadan kata ka jing ya pher mo batang season pe la itu be ni de kentei ni de sindang mo kar ko mia kar ko miang ti wat ha kita ki jing thoru ha ka met ka phat ko mane be ngila ikran chphang ka jan mo ka jan ka sa bi ka jan hi ki fiber blush nai ka tu ka jan hi hari ha por basu pa de ka tu am ka jing thau ka ya pher pan wala ka jing jrong kan de ka jo hari kedan pe ka jing ya pher te ha ka kata kita ka waist ba ka hips jong kan thei bat sindang kam julong kam jo measurements kim long jo bala ka head ka long jo de hari ke da ki measurements ki hair bi hi mo kili ru nong su ru la ba ta he kata la ba dong da ka ju measurements sindang am ban ai yaw kan thei ru ka ye hair bet mo ka body structure ka hair la bi kan thei sngat ne rai kho ne la sindang sngat rai kho kam julong ra te kam ju ka hair de te ubleu la thau be hang ta sindang udan la ka jong ka responsibility la ka jong ka jingkit kli la ka jong ka jing internet la ka jong ka jing la ka kan thei ru ubleu la tha ha ka ta ru kom la ka jong ka jing internet ka jong ka jing la ka jong ka bat ke e ke ba ubleu la ai ka jing ki kli ya ka ti ka long la ka jong mo ti ya ka jing pen em ngilong equal
Mo mla hiru ban dinai kata ba ubli ai jing penem khambun ni senrang leni bani kan thei leni kham ai khambun kan thei ban senrang ke jing penem ke delot ya baro mo te kalong kam ta ke jing kerkhu ke jong ble ya baro kam dan ba ubli ai kerkhu khambun senrang leni kham kerkhu khambun kan thei kam long kam ta hari haki ki ke bade bat ke jong ble ngala bonong mo ka kalong kum chulo di baro mo hari ngala bonong ke jing kli pan khambun ke dei yo senrang kaya pair ke jing klik ke responsibility kumpul ai kiran no manema haba pet ya kabalang utra IT bet haki senrang ke responsibility senrang nambala dai pet haki kin thai ma la da sumber da IT haki kin thai wa kan don chibun ba ke jing e bat ke jing e babun sian ma kendala ngisu thu ka bormet jing kin thai kinom la ma oi ka perthai menta ta biang hi be i ba ki dan ki mo ki kali bala banlet ba ki jet ki plane ki dan mo banlet nang ni satai ti kapan suk mo hi ka banlet sakri sini satai hari dari pergi cek sakri pas haban siat kijat sumber ka kan thai ka armet no ne kam no mo saka par thai ka ba la ban ong kidan kirius niu hai ba kan thai kam la ban yele persya ai kita mo ti ngi i ba kan la ban ong ka jing khang lat ti jing sakri mo teng teng wa ka ba syukran khendiat ka poi ka por jing kan thai sisin chimna hai ba dan ka jing talat te sumber hak ta ka si ka dei ba ban sakri yu blai ka jor ka jing islam na kamet ka jong ka kan le kam no ha ta ka por de teka la pendekok do ngalak bonong ya kata kakam ke jing sakri yo blai teka don sibun ba ki ke bade bi kin thai ngalak bonong bakam la ban le kat usenrang pat tik kumbloi pin benda ba ublei la pen khamti ha ka jing start ke jong ublei la thau usenrang ha kata ka rukom hi o la thau kin thai ru ha kata ka rukom hi baro la ka jong ka jing itanan hare kam de yangi mo ba ka kan thai kan kwa kan ban sim ya ka jing kli jong senrang bat kam de usenrang ru ban sim ya ka jing kli jong kan thai ha ba ngi tre lang in sync mo senrang la ka jong ka duty kan thai la ka jong duty ngi pendap ya ka mon ka jong ublei kan ni pendap ya kata ka bo bleu la thmu na do ka basdang ha bo la thau ya senrang bat kan thai tigala hakmat jong blei ngilong equal hande ha responsibility ngala banong ngia pher kadi ha kata kade kublei shibunsa bakrani kata na margi ba bun shisha hawat ba pipi ong kade ka bade mo jur langi baro ngi baro hi kumba ki clear pat ki rang ba mo phi senrang ha ga jing shakri le se ngi ki ken thai ngi num la bande kata wat ha ga jing trei ru ha ba ngi le haga kamru ke jing trei ngi ki ken thai ngi yo ke ni ga maternal leave mo dang yo hanre few years ago mo pak judan mentangi ai ngo ya ka sarkar mo ba kiladon ka paternal leave ru kiladon wat ki senrang ru ki yo ka ta ka leave hanre number sngo tho bali man sha kim ji yo na mar ki ken thai kham dan kam bon rest mo bala dangi shong no tai ka ban rest par ka jing shakri kam la ban up kahaban ya baik te kublei shibun nam ta jong phi baro ki pastor ki no hikai ya phiru kum jo baro phi ki bade ki no sharai ha ki jing shakri ki jong phi ki ba don mo la kita ki office ki ba phi ya trei shisha ka ban trei ban san ki mensem ki ba kodor ha utrai pidang long ki ba sherham ya ka ban shakri ban sharai ki mensem ke ba utrai ula ha ki ki jong phi try da ye pen slet da ye pen don kami phi shishu han rengan wan ra ha ka ni ga por sha bengi le se mo Skotona banyak keren halor kata nama ngila ya pelang la slam ini ke jingkeli ke bala ya keli na kalian jongpi dan sekali ko jingkeli pan ke bala kamdei ka jingkeli hendai la dan ba tho ya kene haki komenti la tho bong ba kam itna dik kan thai ban shong tawa kejat te mentang ngila ikran spang kata shinyu jong kan thei ba chenrang ka ta ka pen ka riam ka bet ka jongki ka jingdeng ka jongki te menta habakran pa spang kata ka rukom shong how tu ka don ka jingya pher ka rukom shong ki kan thei ba chenrang ru how tu kam ide ki kan thei ban shong man tawa ka jang an puli ne ka pon ne we khot bible ka ong kum ne aga kelatia lai de khot apra omla don ujiu lemne greek omla don umrau lemne ubalai lo omla don senrang bat kan thai namar phi baro phi along uwei hau kristu phi ka bible kan batai ka tawa kajat ne ke han baro ngi lo hau kristu ka shong haki khmat haki jing apet lada phi lek haki jing puli menta ya ki kan thai ki hikai be tawa kajat aba phi pha puli ki khot kita ki management course lane hakita ki babon ki banta ki personality development ki hikai be banta wa kajat te la ba ka jing perkhat jong phi ka ong kam itanan han re ha ke jing puli la hikai ki kum kata dei nama kata phin la be ki kan thai ki de yashong kin tawa be chiliang kajat te namar ba ki la puli te ki long kum ta han re phin ithu ru
balak pulih kiba 40 pat takile bekat bemon ka kejat hari kitu ki balak pulih de namar kila yo katu ke jingikai ki sutho kat kum katu ke jingikai te omla ban bishar yo da bishar yaki ka bemon pen ibat ke jingbet le jong ngak lentep ya kata mo bat nganget hagani ke sengi nganget kat ni kala syaitan kan thai bet ta singi yakran shenrang yakran tang shapang shnyu la yakran do shapang ki kan thai ki la na em balong pastor hang bible ka ong shenrang wat kan thai di ju rei balong pastor kal shong bet haka jing shakri na ka iba pp1 kani di ka debate ka kraw ba hapok ka mat ka jong Chris hadu manta kan thai do don kam ba ka jing shakri shenrang do don kam ba jing shakri kababon ke kontroversi kami belai kan thai umla pelong pastor semut ke beriu ka don lok pi upol Ukraine kan ni dia jing shishahi mo upol uang ya kani ka benta ha ka sti sikinong koren beriu bela don lok Ukraine kan ni ka benta ha ka nong ka bahnyo mo wei koren nyo ka ong gum ni ha ka khot ka balai pasau ka tengah bat ka thai soti ru ge pher kata ka bam song kurim ka pen le chingmut shapang kita ki aka ru ki jong utrai nama kadon ka balang ha ka po parthai lada ki ken thai ki kwa long pastor ki da ai ya kani phimlong ban poi shongkha ki palong pastor namar bele ba phila ban ai lut yela de ka kam utrai ba kan yo long ka ba kentang ha ka metru bat ha ka mensim kan kata ka bala shongkurim ka pen le jingmut shapang kita ki aka ru jong ka perthai kumno bakan yo pensengo baya lau tengah. Kedon ka balang ka perthai. Ya ki kenthai ki ong la fikwa belong pastor. Fikwa ya ka title pihap shong samla. Pi shong samla ni suthu pila pada pila yo tengah ki sei dengan ni dekat. Hot apa ka Bible? Ka kontroversi ka bami ba la lecture ka support ya kata hot ka Bible kasi kata session ka telot ka ong hanre ngine pe kinet hagalanong ka kan real jong stage kinong room ada khot ka bahnyo to khublei yo andronicus but ya junius hangne de hande jari ka kane de ka junius but ya kani ki ong bakal ade ka apostol tip na magadon tangan ni ka kentin tangan ni ka khot kadon ka jinge kran ka bakraw kitu ki balong 4 ki bamon ba kan thai ka la balong pastor ki sai bahang ni ka khot te hanni pat kadon kata ka jing keli kelak ni nang ta don so Aquila bat ke Priscilla mau ki ke trailang bat hangir ki ong bau ni Andronicus ula bandai tengah la ne de para jong kane mo kedon kane ke jing ya keren ya kane ke bantah hare ka Bible ka matai syai ya kata ke bantah mo lani kam ong ru ke meneng standard ya isardon bai ong shenrang ru babatai kata kan mau tang kane ka we ka jing shakri ya ublai kam dei ka jingwat ya ka title kadai ke jing shakri ka ba khoi ka ba kentang ka ba mi na ka donut la dei shenrang ne kentai dei nama kata kala don ka ana ha ka testament mai ka ba shakri ha ka temple apa Bible ngilap ru sepang uta u Philip unong itu khana Bible kasi unong itu khana tin parai kong evangelist unong yalap udan samut ki khon kentai ki ba dei ki soti bat ki dei ru ki ba yathu lupa mo ki badai kita ki prophet ki ba ai ya kata ka jingit ho lupa ki don kumta ka Bible ka batai ki don la ke jong ki kentai bat ki shenrang ru ki shakuri hanai kata ka ban pelong pastor ne ban pelong pastor ka shong bet ha ka kunhon jong jing shakri ka ba pp1 ki don ki shakri ki ba ki wan ki pelong well and good ki don ki ba omla masong ya hap kumbala ong sardon ngasu tanat ya kata ka dei jing shisha ka khya ka shon kentai kam duna hi kamdam bala shong breu lei ya dombat ulok wang ngam kwa phalik shakri ka Bible ko ong ya ka kentai bukan pun kongo la jong tengah ta ka e baru kadon gi babon ba banta hado yo ulok ba support ai ngo yo blai kum ta ter dei nomor kata ong ye fi ka duna pulat nomor kum kata haka first century haki porji ki apostol kamdan debate ka debate kami banta kan fi haka for first century kami kita debate kimi ki debate bakan thai dek siar nem kita ta kimi kan kini balong pastor de kelami nama ka tradition hi ka hikaya ki bakai kan thai kan samjar ta handrei kini pat baro banga puli pa ka Bible kini ki kan thai kum ki khon jong Philip kan ma khlam om direct kerteng jong ki la itu da ka kerteng nama ka shong ho kupata but kum ka Priscilla la itu da lok jong ka Aquila mo bat pun menang ala puli station ong rob la ba itu no tu de la ba de lok ne de ka
de upara kemun itu dah kumta mo long tik umi ke yo ya ka Esther ka testament barim klam itu direct ya ka Esther la itu do mo Ya, bikai dekai. pi kalong kumta hapo ka Bible te kadai kata lada kwa belong pastor da ka jing syakri ka pediang ni aingo yo bleng ni ya kendo ya kiru ni kemen namar belai ni sutu tanggawe haba syakri yo blai kam de ka title kadai ka mo dan Jew dan Greek dan Shenrang dan Kentai marang ila ki khon ki jong Kadai be ka jing pen ko ngo yo. kajing pen kongo bangi syakri yo blai penon borom ya ublai haki benta barok lada ong bet tangki Shenrang belong ro ki Kentai ki ni dong lada ngi ong ki sumut mentah barok pastor de tangki Kentai ro ki Shenrang ki ni dong ai ba kajing syakri kan long ka balance bat ka basung thu tangkan ni kajing mul ada fi kwa belong pastor kemun bidan ka download nong syarai pat nong syarai umdai tang permanency Sharai means anytime. Bakloy ha kanu po. Anytime. Fi haban yaj marway ro kabiang, like babon ro kabiang ka download ya ka banta fi shim as an evangelist fi de nong yalap ya ban so tu. But kam tam hakene ka por man tabali sai keren bai tang sepang pastor. Namar ka Bible kam batai ka don pun teli jing ai. Mo ya ka ministry mo finda wat kene ka kentin ministry lai ngas tonat ba banga dang hikai kene mo kawan na ka kentin Latin ka jingmut jongka ka bamut ban syakri. Syakri dan bun ba ki banta. Pila ban syakri hakan no ka banta. Wanu wat than ya kita itu. Tang bandai pastor. Tang bandai pastor ne, tang bandai iyu ne, wat than ya kata. Namar wat bakum no nganyo ya ka ban syakri. Even ngam kren tang ikan thai Shenrang ro wat de kata itu. Kristen pila syakri em ka jing syakri ka penlong ya pipi dai mano. Kidon hajala jongi baki kam badai pastor. Iwe bangai kim dan. Kata no jingmut ma ong fi ong pastor. Self style pastor bobon pa manta. Habang ngaong ngadi pastor kabamon ngadon kilang berat. Habang ngaong apostol kadon ni ka mission ke jonga bangan lek sta. Ngamdei bangalong apostol basong asulong. Ngadi apostol kabamon ngalek pen khasta ki babon ngapen yeng ya kita ki syakri ki jong ublai. Kita ta kidon hapo shilong ai ngo ublai nam ta jong ki hada kidon ro ki self style apostol ro shilong. Jeng so shilong jongi kidon lot self style prophet ro babon hi ki babon ba hanre ai ngini wat than ya kata. Wat bai ya kalat manong kumnongan syak Ban syakri yo ublay. Kublay shibun pastor, kublay shibun ipi baro iwe ka jipan shine ka tinga jong ublay halor kita gi jingkili ke bagi lawan ra ka ka jong pi. Leng ba kita gi jingkili ke ba pi hi pila kali. Bar ha ka ba kod hi da par kha de gini shapang kata ka GP har pergi kentai le ni ki Shenrang ke ba bon ba ki kli bi kata ka jingkili ka rukom ya ka rukom yeng ka jong ki rukom shong ka jong ki ka rukom kran ka jong ki ka office ba ki ya syakri lani kita ka riam ka baki ki ya phong lani ki jing deng ka baki ki ya deng na perkat bah paso moi kata menta bah ka ba kiu bah ka industry ka de ka beauty industry mo ki cosmetics what ki clothing mo ki manufacturers what ki jewelry stores mo kita lada ni don bah kamtam ni relation ki nong shna ksiar ladangin ong ba kita ki baro but kini ki khambun bha ka bayat be ke dena margin ki kentai of course matangi dan ki Shenrang ro ki ba equally mo ki don equally using ki ba de ki customers jong kini ki baro lightly ki industry baladangim don pan ki ba penon kami kita kalong ka ba do nong ikiru te andeng inget pi baro iwe lar fi dan hakadoro kamru kumba ketiga jong bleka hikai padingi na ka koren jipo ba langi leke ru handai to ai kata kan dei be ka ban pendon burom ya utrai om me ka ban penjab burom handai ban pendon burom ya utrai bat kumba mandang la ya yo sngoru na Joel ba u ong haka sngi ka ba khadu mo kita ki por ba utrai un no book ya utam sim ko jong o halor ki tangki kentai tangki Shenrang Henry ya baro kanang makin long kita ki syakri ki jong oblek ban yet lupa kin le ki kam ki bakra ha ki ni ki sngi ka bangi don kam ban long ki syakri ki jong oblek ba oblek hoi umpet pi de ki manu ha kanu ka gender mo pi yeng Henry ukwa ka de kata ka don ka mensim ka ba syakri utrai ka ba pendon burom ya utrai ha ka jing pen ko ngo ka ktien ka jong oblek trai kor ku pi baro iwe ba ngadang ai amen semi pi pindai pa ki jingkeli ki jong pi kanang bangin yo bania tei hang ni lengba ki jingkeli ki jong pi ban yo ban tei pat haka lengba ka ktien ka jong oblei na ka banta ka jingem ka jong ni jong pi we ban long ka jing toy ka jing ko yang i baro tran ko pi baro ngini akan do pat pi shiben mani syakri lang bat ni pinwan ngina sngo komen ban syakri lang bat pi ban ro ban mani ban pan kraw yo try ban ya let komen
ban shashkor ka tinga jong ublei ru ha maulai nang kwar ha ka por khatwei be German step lem kum jo janmiet phila ban wan ru hanong thmai nong krem ni done ka healing service wan ka ban ma de ka jingta ba ka jingkar khu ka jing ban khya ka jing ban thmai ka kamba ka jong utrai na ka tinga jong ublei try ka khui pi baro ang ai ti ka ni ka poi pasor ban te ban kar khui ngi we pi we ban pelai ru ni ha ka jing doi Shobang ina dwai ni ka por nga kwa ban pen kan mau ya piru ba ya ka form jo ka Bible school ngi la pelat te de hing tawan shim not wood kloi namar ba ki don tang kendiat ki forms ki jakar ki long tang kendiat la fi slam fi la bandu jaka te de hing ta kat ba ka jingkhang gadang play kat ba ki forms ki ning ai so bhaw non shim no namar ngin sedang no kloi ya ka ne ka Bible school ngi ngai ha u tayo ba khadu jong September ngin sedang no i ka Bible school marngin penkut no yang ni batch ke bamanta ha healing festival bat nginget ngin se efi ha kani ke batch ke bathmai ke bansawan trai ngar khui bi bat kani ko longa jimpen kan mau ba ya healing festival ngin penlong ha nu benai September ha ka khapra khandai arpu tarik hangthi hapo madan polo ha ke SRGT parking lot kumbangi pelong macam senam arajar arsan ha tu ke jo ke jaka ngin penlong tading ta kan mau lupa ha ki jing duai ya kan ke jeseng pen kre ru ya don ke jongpi pen wan jing ke jeseng ngai trau don man le ki bopla ki bakrau ha ke jing im ke jongpi tading ta trau pen fi ta ki bakrau ki ba pipi tep ha ba pipi wan pen mat ya kita ha ke jing im ke jongpi bang ngai trau pelong ke jeseng tading ta wat I fin do ya kan ke jeseng ne finong ni ngasawan pat lashim senam Lashim senam tip don nam don yo putrai wan no ngim tip ya kata kat ba nang yo ekalat kat ba nang yo ekapor shimi ne ka kabu hin wan shigni jesa ngingat kene ke jekran ne ka por ka momentar ka long ka jinkr khu yingilang I way pi way ki pastors but ki shakri ki jong try ki la ai la ka jong ka chimpen snow ha ne ka por ka momenta lingba ka tin ke jong blengai ka jihikai ka long ka basai ngai ka jihikai ka long shisha ka jinkr khu ngi we pi we tadin tangim kwa ban pen kot no ya ka ne ka jinkran ne ka por kum to ne kwa ban da duai lang ha ne ka por ka momenta tadin ta don peng jong fi ka ne ka por pim pat pediang yu Jesus Christ ru pediang no kat ba ka por ka dang don wanam ong ngan sa le pa we ka por ne pi bo teng ya kata wat ai ba usoitan un pun bo teng fi Pediang no kloi you try ke la ke bomut no kloi namar kata ka long ka man ke jong blai namar bo wong amman ba goi ka mensim kan jot no ne ba baro kin poi she ke jing ka la ke bomut ai ba fin pendap ya ka man ke jong blai ni ka sngi ya ka ba fin pai no show try da ka ba fi it no ya ke jing sung ba pro thai ya ke jing long jong ni ka pro thai ha ke jing em jong fi nya duai ha ni ka por ka bomut da try ni ka por ngi dap da ka jing sung go ya ka bang yo ban ya kren kat ni ka tien ka jong me try ba tien jong me ka long jing khu Banga ingot try kini kon jeme kila snap kini ki jingkai banga nget ki champagne ki snok tho ki ken maru yini ki jingkai ke ba pen snow ha ni ka por ka men ta men ker khu ingi lang we go try but don apeng ni ka por ki ma pat priang me try nga duai nga da ker khu bi ha ka ker tengu jisu ma ka ni ka skifi priang but if priang you try hallelujah try jisu ka snam jeme ka sat ini ki kon ka pen kho ki ka pen hok ki ka pen long ki break ki thmai but do men ta ka sngim dan jing pen ram sho finam ya sho ha ka do andre ha umen sim ba khoi Mana duk minta kesengi, finem ke jingim ke pensong bah you try, ke jingim ke bamintoi ke jingim ke belarkam nak benta utrai. Mengada dua induk minta kesengi finlong ki beri ke seiso, ki baman kerhai ke kam ke jong try man la kesengi. Bangangai ke jingim ke jong fi syak an long ke jingker ku, bar ke jing mentoi ke hima ke jong try. Ke dua ingker ku ipi ke long yeng ke long sam ke jong pi, bar pedeng fi ke bapang stamro akan ke pon ngada hukum, ke jing berkiak jong try ke tuat ke jing berkiak jong try. Kan la pelat ye ke jing pang barok ke betek ke komi ke mat ke jong fi. Pinlong ke bakot ke berkiak, pinlong ke beriu sisa ke bakkemen ke balat lut. Ha ke kerteng u Jesu. Amen bar amen. Tengam tang second lu pat ye pi sibet ha ke por khat wi bejine. Sibet janmiat ka por san baje ani no thmai blame kur ko ifi ngi sekindu yang la sa ka singiru ha ka ko bor step ko ble sibon blame kur ko ifi amen